O Presiden ka Meghalaya Pradesh Congress Committee MPCC bat MP Berim ka Shillong uba Winston H Pala ulaganto ya o MP Bathamai Katura usaleng esangma ban siu kaliang ya ka ai kaba ka BJP bat ki parlok kilale na ka banta ka Congress Harilum Karo haba penpau ba ka jingjob ka Congress Harilum Karo kalapan kalaya ka san perthai ha Meghalaya uba Pala ulong nga kermen ha ka por banga shimti kum Presiden kum basisnam ngilamat isibun kijing kipat ba akil ong ba ka Kongres kadai ka jahat ka bangam bat omla ban penki impat ya ka da kispa ngut ki perlok na ka youth Kongres ha ka MPCC kilami no na ka Kongres bat kilalai dem sya ki plang bajerngam ha ka san perthai hanrei menta da ka jingjob usaleng na Rilum Karo ka san perthai ha Meghalaya kala ha bakren ha ka jingilang pendon burom ya usaleng halor ka jingjob ha Rilum Karo uba Pala ulong ka ai ka bajiasan snam menchwa ka ai ka bajiasan benai menchwa menta ka san perthai kala ha Meghalaya ulong basau benai shwa ka election kila khro ya ki patba bandrung shal Kongres hanrei kine ki breu kila ki ben hanrei menta kine ki ju ki breu kila khro pat ban wan phai shal ka party kadau ka long babun ki breu ba ki party kila yakun ya ka election tang ban mentoi shimet ki kwa tang ban le business ki kwa ban shakri tang ya ki nem bakidon ki kwa ban shakri tang yala ka jaj ban riu ki kwa ban shakri tang ya ki jaka bat ki constituency lajong ulakam ha ka juk opor umi uhe ka Kongres ulat alanya ke BJP bat ki perlok baya trailang halor ka jing pen kelas sok pedeng ya ka Kongres bat ong ba ka por kaladai ya useleng ban su peleng ya ka ai ka bakilale ya ka parti Harilum Karo